Ka jingai ei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka sngi. Na ka bynta ka jingïapuson da ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa pule na ka kitab u Jeremiah ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 5 bad kaba 6. Ka kyntien kaba ong kumne. Kumne u ong U Trai, to long ba la tim ïa uta u briew uba shaniah ha u briew, bad uba pynlong ïa ka doh ka ksangti jong u, bad uba ka dohnud jong u ka kynriah na U Trai. Naba un long kum u dieng ritim ha ri khlaw, bad um ïohi haba wan kaba bha. Hynrei u shong ha ki jaka ryngkhiang ha ka ri shyiap ka dewmluh ka bym shong briew. Kane ka long ka ktien ka jong U Trai, kaba kren shaphang ka jingtim namar ka jingbym shaniah ha U Blei. Ka jingtim namar ka jingshaniah ha ki briew bad ka jingshaniah ha ka doh. Namar la khot ïa ngi, la thaw ïa ngi ki briew ba ngin don ka jingïadei kaba im bad U Blei. Bad ha kane ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei, ngi pynskhem ïa kata ka jingïadei lyngba ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei. Bad ka jingbym shaniah ha U Blei ka long kawei na ka daw jong ka jingjot ha ka jingim ka jong u briew. Bad hangne ngi ïohi ïa u briew uba shaniah ha u briew. Ka jingshaniah ha ki briew ka long ka jingbakla kaba khraw. Namar ka jingim ka jong u briew ka shong tang ha i thliew khmut. Ka jingim ka jong u briew ha kane ka pyrthei ka long tang shipor. Bad u briew u don ïa u pud ha kaba ïadei bad ka jinglah. Bad u briew u kylla barabor, um lah ban sah kumjuh. Te dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong, long ba la tim ïa u briew uba shaniah ha u briew. Bad nangta kaba ar pat, long ba la tim ïa u briew uba pynlong ïa ka doh ka ksangti jong u. Ka doh ka dei ka jingai kaba U Blei u ai ha ngi ki briew, ha kaba ngi lah ban ïeng, ban ïaid, ban trei, ban ktah. Hynrei kane ka doh ka don ïa ka por, ha kaba ha kawei ka sngi ka lah ïa ka ban duh bor noh. Ka doh ka lah ïa ka ban kylla noh katba nang ïaid ki por ki sngi. Te dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong, long ba la tim ïa uta u briew uba pynlong ïa ka doh ka ksangti jong u. Ha kane ka sngi kaba mynta ngi donkam ïa kaba ngin ïit ïa la ka jong ka dohnud. Lada ngi shaniah ha ki briew, ngi donkam ban kylla kaba mut, ban buh ïa ka jingshaniah ha U Blei. Bad lada ngi buh ïa ka jingshaniah ha ka doh bad ha ki ksangti jong kane ka doh, ngi donkam ïa ka ban kylla kaba mut bad ban pynlong ïa U Blei ka bor, ka ksangti kaba khlaiñ ha ka jingim ka jong ngi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ka jingmih na ka jingshaniah ha ki briew bad ka jingshaniah ha ka doh. Ngin long kum u dieng ritim ha ri khlaw, ha kaba um lah ban ïohi haba wan ka jingbha. Ka jingbha ka jong U Blei ka ju wan ha ka por ka jong U Blei. Bad lada ngi pynlong ïa U Blei ka jingshaniah jong ngi, ngin ïohi ïa kata ka jingbha ba U Blei u la tyngkai na ka bynta jong ngi. Hynrei lada ngi shaniah ha ki briew, ngin ïaid lait noh na kata ka por jong ka jingkyrkhu kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Ha kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong, kita kiba shaniah ha ki briew kin long kum une u dieng uba don ha ka jaka ba ryngkhiang, ha ri shyiap, ka dewmluh ka bym shong briew, kaba mut ka bym lah ban long ka jingkyrkhu sha kiwei. Te ha kane ka sngi kaba mynta, nga ngeit skhem da ka jingai ei ka jong U Blei lyngba kane ka ktien, to ngin kynmaw ban buh ka jingshaniah baroh ha U Blei bad tang ha U Blei. Bad ban pynlong ruh ïa U Blei ka bor ka jingkhlaiñ ha ka jingim ka jong ngi. Te to U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.